U Putin un sa khlad noh shen ka jingkynthoh ba shlur jong u Zelensky hapdeng ki khubor hamsaia halor ka koit ka khiah jong u nongïalam ka Russia. U President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ha ka jingïakren kaba shlur u la ong ba u paralok jong u na Russia, u Vladimir Putin, un sa ïap noh shen bad kan sa pynkut noh ïa ka thma hapdeng kitei ki artylli ki jaitbynriew. Kane ka jingkren jong u Zelensky ha ka jingïakren ha Paris ka wan hapdeng ki jingkynthoh kiba la saphriang bha halor ka koit ka khiah jong u President ka Russia. U Putin un sa ïap noh shen bad katei ka dei ka jingshisha bad ka thma kan sa poi ha kaba kut, la ong u Zelensky haba kren sha ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh jong u bad u President ka France, u Emmanuel Macron, mynta ha ka sngi Balang. Kawei ka video kaba la khring ïa ka jingpyrkhat ha u snem 2022 ka pyni ïa u Putin ba u dam khrup ha ka shuki jong u katba u bat ïa ka miej ha ka por ba u ïakynduh ïa u Myntri kam poh ïing barim, u Sergei Shoigu. Ki la don ruh ki khubor ki bym pat lah ban pynshisha ba u Putin u don ïa ka jingpang Parkinson bad u la ïaleh pyrshah ïa ka jingpang kansar. Hynrei ka Kremlin kam ju kyntait ïa kum kine ki jingkynnoh. U nongïalam jong ka Ukraine u la kynnoh ruh ïa ka Russia ba ka la pynjlan ïa ka jingïakynad wat hapdeng ki jingkyrpad ban ïasuk. Ka Russia ka kwah ba kane ka thma kan bteng. Ka dang tan ïa ka shabar. Ngi donkam ban buh jingeh ïa ka Russia khnang ba ka thma kan kut noh shisha, la ong shuh shuh u Zelensky.